Kublai pi baro, ni priang sobai pi, jaga thup kubor jungi taka jan mit, hashwa bangin pai shki kubor ki babania, ni pet ikini mat pukongsan. Pelaj Menteri Rang Baga Jala, konrot ke sangma eka website jangka Directorate of Sainik Welfare. Yok Priang Customs Meghalaya ya kekusnam na kebenta ka Best Record of Public Involvement in Transport Planning. Lekmen kasnong mau pro halor ka jingpuli ya ka kalkana sotrun pat kejakabu kebaningkong Bat sange trekam kinong play asha naduk kesini ningkong menpen bor ya ke sorkar menpen dep ya ki jingdawa jongki. Ki kubor ki babnia. Menteri Rang Baga Jala konrot ke sangma hene kesini ula pelat ya ke website jongka Directorate of Sainik Welfare ke sorkar Meghalaya ha ka jingalang jongka Raja Sainik Board ka ba arpusau ka ba la penlong har Secretariat Shillong. Ka jingte ya ka Sainik Rest House ha Shillong Kajingte ya Kazila Sainik Board bat ka Sainik Rest House Hatura kajing beitingka na kebenta ka baha kamiat ki officer halor ki wei ki long ki mat ki balaya tai hakani kajingelang ka Shillong kala yo optiang ya ka kusnam halor kajingeran bentalang jong ki pat ba hakikam bat pensuk ya ka let kawan lane ka public involvement in transport planning lingba ka project shared commuter service ha East Khasi Hills Kajing sedang kepala pentrekam da ke Sustainable Transport and Efficient Mobility Society STEMS. Haka program jongka Urban Mobility India Conference and Expo Arajar Arpulai. Kaba khandriu kabala penlong nado ka arpunyo terik hado ka arpukandai terik urisau hanong ba Delhi. Kajing sedang kebeningkong jongka STEMS ya kabala penwandur da ka Haus nem Arajar Arpuai dakat nat state planning bat kabala trekam pat haus nem Arajar Arpulai dakat jing penlat ya lai phau tali ki bos school banket ya ki khna school hakaleng ki benta jong ka Shillong ka jing pen ko bor ka bishisha kam dei ka jing ai isn a ne ka jing not sinyang hindrei ban pen ko bor ki dakat jing nang jing start bat dakat jing tebet ban ya le ki jing e ha ka jing em halor ka ni jing tmu ka Bethany Society ka la penlong ya ka foundation course ka ban riu banai ha ka computer bat ki training ai kam ai jam na ga banta ki khna ki badon ya ki jing tuna ha ka bor yo i bat tang ha ki ni ki riu banai ka jing kala ka bang yo i ha ki ni ki khna pule kan peningo si shaingi tung ni khmi halor ka ni ka khubor Kumbakat sanwot ki khna ki badon ka jingtuna ha ka bor yo i kila yo ya ka jingikai na ka bentan riu benai khnang ban pentibet ya ki hakikam ki bakat kum ka jing start technology ka bamenta bat hadian ka jing pendap ya ka te ka training ka bala penkala ya ki khna puli na ka jinglong le ran shaki nong shong snong ki baskham jingmun ya ka program penkut ya ka foundation course ha ka computer but employability training kabala beitengka daka North East Center for Technology and Reach Nectar la penlong ha Bethany Society ha kasngi sajan baladam ha kane kasngi ki khna pule ki la ai ya artli ki PowerPoint presentation halo ka Swachh Bharat ha words liek pat ka tree plantation ha sora Director General Jongka North East Center for Technology and Reach Dr. Arun Kumar Sarma ubalalong ukongsan ubakerpang ha katekasngi ula penslur yaki kenhun Tremon Ngobha ban pelut ya kapor ka jongki ha ka jing ai training tang yaki computer course hendrai ru ban persang ya ka jing ai jing hikai ha ka liang ka digital marketing bat ki wei de kilat ki ba mentoi. So with this experience and with the kind of support that we have been getting from the other, so can we approach to the state government or to the other societies to make it a big way, to make an impact to the society that this is what is possible. Maybe not. We should not also restrict to ourselves only in this program. 12 kilometers around the Bethany Society, some digital app in the mobile that we can create and collect all these things from the people, from the all families, and make it here itself. We can also introduce some kind of technology over there to make it
segregate it and do it something a different product and also take it to the market. Unong hikai komputer internet khar ulaya thu ya ka DD news ba ya ka ni ka program las dang mencem senam tang na ka benta ar banai manta usnam kila kentiu ya ka jing ajing hikai sha kan riu banai bat lala ban yo I ya ka jing job ha ka ba uwe na ki khna puli ulayo ban trai ha post office. Actually, this we started last year, but that is only for 2 months. It's called Fundamental, and after that program, short for 2-month course, then this year we have started another 6 months course. So this is like what I told you, it's a foundation course in computer and advanced in employability. Soon after this, we will be planning how to work on it to get more candidates. Ki khana pulie ki balayo pediang ya ki computer ko certificate ki phu samrkhi bat pen paw ya ka jing smok men ba tang ba ki la tip sapang ka computer handai ki la long ru ki baskam jing mod bat ki balai load. It has helped me a lot, not only in computer or keyboard orientation, even in my mobility, even in communication skills, even how to manage with in the society, how to have patience, compassion. Bureau report DD News Shillong. Kashnong mau pro kalajam ya umau jam bakong san mentakasngi na kajing tray shitom jongka ban kershan ya kinong rep sotrun na kajing ple ya kakar khana sotrun bat kachakapu mar kapaningkong jongka. Kani kajing stang kalong banwanra ya kijing kala haki rukom bu ya ki sotrun bat ya kajing shna ya kijing ba babun jat na sotrun. Kajing lo jing sep jongkani project kalong nyop holak tingka kabalabe dekatna tribal affairs. Ya kate ka karkhana la IT shaka committee jong ka shnong mau pro ban panya daki kanhon jong ka shnong ka ba kanthop ya shipho tali ki self help group ya kani ka karkhana la ple parda do MLA kanong po uba mera bonds I Ki kinong rep namar ba ki kilong kinong rep ki basmat ki basting Kiba penmi yang kisok kipai la ande kisok trun la ande kelado la ande kelarit la ande kibun kicur kiba ngi penankam kum kibril kade gijing smart kajung pi kade gijing kerku kajung beli kabala penlong ban sang khmat yaka department Kinong tray Asha hapo kashatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union kila penlong ya kajing yakhi da kabasang tray kam nadu mentakasngi hado ka handriu terik unai weng khnang ban penbor ya ka sorkal jela ban pen urlong ya kijing dawa jongki ka ba kenthop ya kajing seo bai banai kani kajing yakhi kelas tang hadien ba kinong mi khmat jongki Asha kila ya kendo ya ka menteri katnat ka kot ka khya ko kong amprin lingdo hakani ka tayo bladem ban pen sngo ya ka kijing kiba ya kendu dakini ki Asha manlakasngi kajing penkhut ya kawa mentudu bala penlong daka senjok ki wahe chnong juai harungkat kinong penya chnong jongka juai menhakasngi satjan baladam la sakhi ya kajing ya shimbenta jongki pat nong shong shnong nagaleng ki benta jongka ni kathan kinong mi khmat jongka senjong balalam khmat ta u president u jalan ki rumbai u general secretary u rikoma RQ lalu bat kinong shong shnong ilalum ya ki plastic bat ki jabo nakani kawa dakani ka jingstang ka thong jong ka sunjuk ka long ban kente ya ka jing sngo thu jingmon ba ka jing etli bat ka jingkit khli jong baro ki pat nong shong shnong jong ka shnong juai halor ka jingdon kam ka ba kongsan ban pene pensa bat ban yada ya kawa mentru Nadu kasantarik unai weng arajar arpulai kapor nakabenta ki khubor Khasi bat English kan sakala. Pila ban pet ya ka khubor Khasi ha kapor rish teng janmien bat ya ka khubor phareng ha kapor nyobuche janmien. Pila aru ban pet ya ka khubor ka ba man la kasngi ha ka YouTube channel jong ka DD News Meghalaya. Mentapat ngini pet ya ka jinglong jingman jong ka sun peneng ha shalong. Kajing shit kalong at pusau 0.0 degree Celsius pa kajing kriat kalong kat at 1 degree Celsius. Kajing sngam ka haw kalong sapu kandai na kashis pa man step pat sanpo na kashis pa chan mit. Kasun beneng kala penrang hasilong. Shua ban poi shak bakut jok katup kubor nginya pet biang sa shisia nikini mat pakongsan.
Pelaj Menteri Rangba Kejala Konrad K Sangma ya ke website Jongka Directorate of Sainik Welfare. Yok Priyanka Stems Meghalaya ya ke Kusnam na kebenta ke Best Record of Public Involvement in Transport Planning. Lekmen ke Senong Mau Pro, halor ke Jingple ya ke Karkhna Sotrun, bade ke Jakabuk Mar ke Peningkong Bat sangye trekam kinong tre asha nadu ke Siningkong, ban penbor ya ke Sorkar, ban pendep ya ke Jingdawa Jengki. Te parlok tak itu ki kubor ngilapoi syaka bakut jong ketup kubor jengim takajan min. Haduk bangin desya meng wat pi la syai kesni kublai pi baro. Invest in the share market.